Katba ka perthei barok wei kadang yai ab bat yai khmi balano ka India kan penpai kala ya ka jubam na ka benta kari Pakistan ha ka jingedei bat ka jingjia ka balajia ha pahalgam ha ka ba arhon rimut kimen sem kila doe nakakti gila no bat kani kala penbitar ya kari India barok wei bat ka rai ka bating u Prime Minister jongkari India Narendra Modi ulaong ba kari India kan wat ya ki wat shado ka bakut jongkani ka perthei. From the soil of Bihar, I say to the whole world, India will identify, track and punish every terrorist. Mentang ya pek ya ki kato kan ni teli ki tiar thma ha ka bakari India ka don badah ka jo ka por ki bala long bat la pen khre ha ka no ka por ban yakhun bat ki wede ki ri jong ka perthei lada jia ka thma kan wan kine ki nam ding lani ki missile ki bala pen khre nasla khando katkum ki kato kan ni teli ki data bala yo lum ki long Prithvi 1 short range ballistic missile ya ka bala pen khre Prithvi 2 short range ballistic missile kabala ban her hado arspa sanpo hado laispa sanpo kilometer ka Prithvi kabalai ka short range ballistic missile kabala ban her hado laispa sanpo hado druspa kilometer ka Agni 1 medium range ballistic missile kabala ban her hado neospa kilometer ka Shaurya medium range ballistic missile kabala ban her hado neospa hado khat khandaispa kilometer ka Agni P medium range ballistic missile kalaban her 6000 hado 8000 kilometer ka Agni 2 medium range ballistic missile ka balaban her 8000 hado 1000 kilometer ka Agni 3 intermediate range ballistic missile ka balaban her 1000 sanspa hado 1000 kilometer ka Agni 4 intermediate range ballistic missile ka balaban her hado 1000 kilometer ka Agni 5 intercontinental ballistic missile kabala ban her 9000 hado 5000 kilometer ka Agni 6 intercontinental ballistic missile kabala ban her 10000 hado 4000 kilometer bat kene kadang don hapo ka under development lane kidang penchna ya kene ka missile ka Surya international ballistic missile kala ban her hado 1000 kilometer bat ya kene umpala ban confirm lane umpala ban tip laki la dep na emban shna ya kene ka missile